U dkhot jong ka District Council jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Dawan Lyngdoh, uba kylla long ruh u kyrtong jong ka United Democratic Party ban ïakhun ïa ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya Legislative Assembly, u la pynpaw ba wat lada u la wan na ka longïing baduk, un ym don jingeh ban ïakhun pyrshah ïa u heh spah uba dei ruh uba la ih bha ha ka saiñ pyrthei, uba dei ruh u myntri sorkar jylla. U Bah Dawan Lyngdoh u dei u MDC ka Mynsngat Khanduli jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council Constituency. Haba ïakren bad u Shillong Mail, u kyrwoh ka RTR, u la ïathuh ba wat lada u wan na ka longïing kaba duk, hynrei um duh jingkyrmen ban ïakhun ïa u heh spah ha ka election MLA na Nartiang, u Bah Sniawbhalang Dhar, namar ba u ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah kiba dei kiba duk bad kiba rangli, bad kyntu ruh ïa ki paidbah ba kin ailad ïa u briew uba wan na ka longïing kaba duk khnang ban kyntiew lang ha baroh ki liang. Ka jingïaid lynti jong nga kam long kaba eh haduh katta katta, namar nga tip ka jingïakhun ka long, la shisien pyrkhat ka long kaba eh, namar u briew ba la rim ha ka saiñ pyrthei, ha kajuh ka por u briew ba la don ha ka bor, u briew ba la bna ka nam jong u hapoh jylla jong ngi ha baroh ki liang. Hynrei nga peit pat ïa ka jingsahdien ka constituency jong ngi kiba bun ki liang. Ym lah ban len ïa u surok, don katto katne ki shnong kiba la ïoh, hynrei dang don ruh ki shnong kibym pat ïoh ïa u surok. Ha kajuh ka por lada ngi phai sha kiba bun ki bynta kiba ngi dei ban ïoh, hynrei ngim ïoh kata ka rukom kaba dei. Lada ngi phai sha ka pule puthi, lada ngi leit phai, leit sha ki nongkyndong kiba bun ki jaka jong ngi, kim don ki jaka pule kiba biang na ki bynta bapher bapher. Ha kajuh ka por nga i ba ka jingshah ïakhun swet ki nongrep jong ngi, kajuh ka por ki nongbylla sngi, nga i ba ngim don jingkyrmen shuh shaphrang, khamtam kiba don ha ka jingduk jingkyrduh, kiba dang ap ha ka jingbylla sngi. Namar nga i ba ha ka constituency jong ngi ki briew kiba kham don kata ka high level ki dang dang kiew, hynrei ki briew kibym ïoh ban ïa don bynta lang bad kata ka high level, nga i ba ki dang dang hiar ka kamai kajih. Khamtam lei u nongrep jong ngi, ngi i ba ka jingshah lynshop ha ka mariang ha ki snem ba la dep, nalor ka jingdon jong Covid, ha kajuh ka por ruh ka jingwan lynshop jong ka mariang, nga i ba ki nongrep jong ngi kim ïoh ïa kata ka jingïarap kaba biang ha ka jingshah lynshop jong ki ka bor mariang, naduh ki jaka rep jong ki, ki ïing ki sem jong ki. Phi i, phi tip ba ka Election Commission kam ailad ïa ngi ban sam pisa sha paidbah. Kata ka dei kaba khmat eh. Pyni lada ki don pisa ki ban ai sha paidbah ban pynbeit election, kata ka jingshah kam long kaba bha, ka la long be-aiñ. Ki la pynkheiñ aiñ lypa naduh ba ki wan sha paidbah. Kaei pat ngi khmih lynti ba kin leh ïa u paidbah ynda ki la jop. Haba tang ban pat jop, tang ban shah jied, kim pat shah jied, hynrei ki la pynbeit lypa ïa u paidbah, ki la wan lypa da ka lynti kaba ym dei. Da kata ka jingdon spah ka jong ki, te ngi kum ki paidbah kaei pat ngi khmih lynti ba kin leh na bynta jong ngi. Nga ju wan sha paidbah nga ong lada ngam don ei ei, hynrei nga don ka jingmut babha, nga don ka thong babha ban trei lang bad phi. Hynrei lada jop ngam ai ïa phi kaba nga don ha ïing, hynrei ka bhah ka bynta jong phi kum u MLA, kum u nongmihkhmat, nga sngewthuh nga don ka bhah ka bynta lada nga poi sha ka thong jong ka jingjop. Hynrei nga dei pat ban pyndonkam hok ïa kaei kaba nga ïoh na ka bynta jong paidbah. Ngam dei pat ban khwan ïa lade lane ban pyndonkam bakla. Kata kaba ha khmat eh. Ngi sngewthuh ba ka bor pisa kan ïaid beit shakhmat ha ïa ba ïadei bad ka constituency jong phi. Da kino ki rukom phin ïaid pat de ban pynsngewthuh ïa u paidbah? Ban ïaid sha paidbah kawei kaba ha khmat eh dei tang dei jingpynsngewthuh hi. Ngin pynïunujor ïa ka jingïohnong bad ka jingduhnong jong ngi. Baroh 5 snem ka jingïaid lynti jong ngi. Ngi i ba la 10 snem hapoh constituency jong ngi, u MLA jong ngi mynta u la don. Ngi dei ban ïanujor katno ngi la ïohnong na u bad katno ngi la duhnong ha ka jinglong jong u kum u nongmihkhmat jong ngi. Kata kaba ha khmat eh. Na ka bynta hi kata ka jingduk ha ka jingïaid lynti jong nga, nga i ba hapoh constituency jong ngi ki briew bun kiba duk. Te la ngi don makna kita ki candidate heh spah lane ki nongmihkhmat jong ngi kiba riewspah. Ïa ngi ba duk pat kim shym la pynriewspah, kim kwah ba ngin ïa kiew lang, kata ka dei ba khmat duh. Te ai lad ïa ngi para ba duk, nga khmih lynti ba ngan ai kata ka jingshakri babha ban ïa pynkiew lang ryngkat naduh ba rit haduh ba khraw, ba ngin ïaid lang, ba ngin ïa kiew lang ha kajuh ka level lane ba ngin ïa kiew lang ha ka kamai kajih ha ki bynta bapher bapher.